Ya kani ka simbol ngalai ba borok piatip ba kadai ka simbol jong kita ki secret society lani kita ki elite barla thau ya kata ka kunhun jong ki haus nam khat news pa nyupun rio da kita ki bodon ha ka bor bar ki he ki han bar ka jing thu ba kom sam e ban sen ya kata ka kunhun kolong ba kin sunsiar ya kani ka porthai borok ko wai manta kani ka kunhun kolong ka kunhun ka bodon bor shi ka di e de kani ka kunhun ka ba control ya ka porthai borok ko wai kibri badon ha kani ka kunhun kilom ki he spa bar ki badon ha ka bor shika di e nomar kila di la ka jong ka sim shaw shaitan bar kila yamani yu nomar kumbangi la puli ha ka gospel Matios kal nong ka basaw ka kod pra makandai ba usaitan ula dawa ya wat yu jisu ba udiban mani dam yu ba unsa aya kita ka hima jongani ka portain ndre jisu ula jopno yu usaitan bat ula be no yu ndre usaitan umshmula shongthal ban wat ya kita ki brio bakin mani dam yu bat de yakani ka kunhun usaitan ula yo ya kita ki brio makin mani dam yu usaitan umpat hun ban yo tang ya kita ki khndet ngot ndre kumbangi puli ha ka kitab jingpun pau usaitan ukwa ba boro ki badon ha kani ka portai ki deban mani dam yu usaitan ubolong kanjam sium lani spirit umla ban lei ai dala de hi klam ubrio kumta ban pun ulong ya kata ka jingkwa kani ka kunhun kan sa ji tang yu we ubrio kumbala tho kitab jingpun pau kul nong khan yo kor kod bakhat lai ka bo ong kumi kini ki don ka we ka jingmut te kila IT ya ka bor bad ya ka bor sun sia jong ki ha uta umrat law mat ka kitab udonial kal nong bapra kod bar saw ko ong ba uta umrat law unong ubadon bor shika de e ndai on da ka bor jong ndai da ka bor jong soitan ubamino na ka taga liulong ba klim trai kumbangi puli ha ka kitab jingun pau kal nong ba khat niu kod bapra tungine pe ba kunu ka ta ka kunhun soitan ne kita ki ilit ba kipun kre yo soitan ba nuwan mino na ka ta ka liulong ba klim trai kawai ni kini kita ka pau syai bah ya kata ka jing pediang ni khot ya usitan ba unwan mi no na kata ka jaka ka ba udon menta kalong ha ka chistri ujun ara jakan rio ha ka sni ba ki plie pa ba ni kata ka opening ceremony ya kata ka underground railway tunnel ka bijrom tam ha ka porthai ka bodon ha Switzerland bar ki jing jrom jong kata ka tunnel kalong hadu san unyo kilometer ka shimpor hadu kan nyo snam mendap ya kata ka tunnel bar hadu shispa kanda kunai ngot kibrio kilayam ha ka por batrai ya kata ka tunnel ya kani ka tunnel la shna da ka EU lani ka European Union cikumta lawan pli pa ba lagi he jong ka European Union ka kantop ya arpu pratali kiri kani ka dur kadai ka parliament jong ka EU ka bala penwan dur ne lashna kum kamut babel jong nimrod ndai habar jong kani ka parliament ladon ka dur stashu jong ka brio ka bashon halor umraklaw kumula to kitab jong pa ko long ko bakhat niyo mata po jong ka parliament ka don hadu news pa san potuli ki seat ne ki jikashong jong ki member bar ka balmo ko long ba ya ka seat bas nreus pa nrepun rio hadu manta kadang thli omdon munu ban shong haka te ale ngini pa ya kata ka opening ceremony mari ki jingmut jongka namar haman ba don kum kini ki tamasa ba penya da ki ilit kadon ba ka khubor kum ka open ceremony ko balong ha London au snam ar jakat ar kay tulpa ya ki jingwan kani ka klam COVID-19 nanta ki kum kini ki film contingent ki turo kay tulpa kum ta kaniru kadon ka jingmut bari aka Angin iba kita ki he ki han jong kita ki ri ba don hapoka European Union kilawan poe man pli ya kata ka tunnel kani kade ka college mashong prime minister jong ka France manturancy pi ang tu pai ba angin pai ba mo pi ang tu layu pe wan nak ne ka kali ka ba don yung number ndruspa ndrupun reo hatu ka don jumut iyo ba wan nak ne ka kali ka ba don yung number 666
Hangling EU Transport Minister Doris Letat Johan Schneider Amman Presiden Jongka Switzerland maki pedang subhaya ka Angela Merkel kapalong ka Chancellor Jongka Germany Prime Minister Jongka Italy Matteo Renzi Presiden Jongka France Francio Holland Hangling I bela sedang kata ka seremoni bat nilai hang tu yakini ki nong tray ya kata ka tonal ki bariam da ka rongso berbor ki seriam gitu ki merau dan ki koidi kumui hangni bakar kumya jongki ki yat kum gitu ki zombie mat hangin i kata ka jing kata ka nuti kata ka jing le nuti ka jongki berutu angel jongka jing yam hangin bola pet utu angel ka jing yam lawan mi sa usotan berarti angel jongo Kini kibariam yong ni kapan i baki wan ban ai jing kenya ni kapan i baya kadika snong gatau lakan jajar bat hang tu ni i yo ni bakot yo tau sitan unwan mino nakatak trio ni nakatak jakabo udon katu ba ki ai lockdown borok si katu kadai baki kod yo news sitan bo unwan mino kadai kadak baki kod yo sitan unwan mino nakatak jakabo udon ni ngimte bi kani kalaban cia hatian tu syaitan lawan mi Natungi ibola kanja biang jar tu syaitan lapet biang nomor ba lawan ya gitu gi baterai ya kata ketonal kita ki koidi ini ki merau hani i ba kita ki bro ki mi da ka jing keman nomor ba ki la long ki balaj luit hani don ki aktor ki aktris upup baki nong shong hani i tu kasarkos but na kasarkos la kelas ka jing ruai niam but ngi iru hang tu baki la khlai khli ya ka brio but ngi iru hang ni ya kata ka nuti ka bakrao. First part of the ceremony, 3 religious figures are showing up: a priest, an imam, and a rabbi, which held the day before a joint religious service to celebrate the 9 victims while working on the tunnel. This Hanging i laingut kita ki nong tray kilayam bat hakajaka jongki lami da kita ki rukai ni ki ksuit. Bapi i kimi na ketua khmat katu ka dor ka badan ha katu ka parlimen katu ka simbol jongki ni ki ilit ka badan tu khmat katu khmat ki ong ka all seeing eye ya katu ngin sampai ha ka we ka video
Kadon jimut ayu kene kamat jong setan kibangi i hang te ka sembol hangi i bau setan uluwan banyak sahu ban keman ban ruais ban sobha namar ba lalong bala juat ban yo ban sensyare kene ka partai hangi ni iba news setan ulayap Ndai ombo yap do tu kumbangi pulih haka kitab jimun pau ba gi iba kata kawai nagi ren kaba lamong hadu mandayap ndai lapun empat yaka kani kata we kata kini kide kita ki ilit kita ki he ki han kiba don haka bor kiba ruspa ki wan ban mani tu setan Imane ulayap mentapat ulaki empat. Uya keman berkeni ke nuti ke bapong. Nak jing pong ba sauhan. Kumbangi pulih kitab jing pau. Hanin iba baru ki menedam ya ka ta ka nuti ke basauhan. Barhangin i ba kataka train kala hersya sun. Kini kapan i ba mentaki le kumno ban likiu hakini ban lishong hakini ki mat benang kum ho mas. Mentaki ilit kini ki he ki han ki le kumno ban lishong shetesha space ho mas. Mentaki lasdam ban lek. Min pa aku video ba kumno gini ki brio. Kile bersyong umas kaktin jong blay ko ang kumno yaki kaktin jong blay kala dapat hulu pa kumno kin sakio hanang jong ki klor ban kin tau yakas kumang ta kaktin jong blay kala dapat hulu pa ban ngiro ba man nakaniw ka Ivan Katrom bat tu log jong ka kilala siya umas ban li syong umas namal ba kiting ya kanya kaklam coronavirus ni i bakar kom konkret ke jongki kila konkret adu kat no bat kadon skawiru ke jaka kabaki trikang ni ba kini hangi kila da ban konkret kumno ban sensyari kene ka partai kumno bo ni setan umwan ban sensyari kene ka partai atau ngi par ngila konkret mo yela dia ba shwa ni setan umwan ban sensyar ban ai bor hauto umraklaw Auto kresom ler ban sensyari kene ka partai boro kawai auto ngi pat ngi laban kremo hilandi shwa ban wan u raklaw ban sensyari kene ka partai utral wan shawno shwa yela ki jonki riko ka jingraw no kan dia no shwa min nong ki bala ban kre ba kan uno por ngem te utral wan ban shawno yengi